ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nong ti walang. Kini kilong gimat ki bakong san jang ka khubor mita ka stem. Penbena Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ya ka scheme PM Cares for Children. Hamighalia khalangut ki khna ki bla do ila ki jong ki kimi ki pa namar jong ka khlam COVID-19 ki nyo jinap na ka scheme PM Cares for Children. Yap uwi briu ha ka jing bathai bom ha Manipur. Yo priang khusnam ka University of Science and Technology Meghalaya namar ki jing IGH kai babhajong ka. Batlan kat baka parthai baro ko wei ka jala Meghalaya ka rakhi ya ka World No Tobacco Day mentakasngi. Ki khubor ki babanya. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ong baki khna ki bala do no ela ki jong ki kimi ki pa namar jong ka khlam COVID-19 ki nyo ka jing kashan ka pura ha ka shong school bar ki wei ki ja jing puli ki bakham halor. Haka por pelat ya kita ki jing penmentoi hapo jong ka scheme PM Cares for Children ya ka bala pliling ba ka video conference Modi lo ong ba ka scheme PM Cares for Children ka long ka jing persang ban weng ya ka jing khia ka ba ban ki khna hadien ba ka do no ya la ki jong ki kimi ki pa wo ba ki khna ba samla puli ki ba preng kerta khat prado arpulai snem ki nyo shisen yo ka pisa patang mariadap arpulai snem kerta ki nyo shipho lak tingka Modi ro ongro ba ka PM Cares kan kesan jing na pisa ya kitu ki ba angut banyo jing kesan ram na ka benta ki jing puli ki ba kham halor ha Meghalaya khalai ki khna ki ba po khat prasnem kerta ki la sha jiet banyo ki jing mentoi na ka scheme PM Cares for Children ka jing thu ka ba kongsan jong ka ka scheme ka long ban kesan ki ki khna ki bla do no ela ki kimi ki pa namar jong ka khlam COVID-19 Hakaporo play ketika scheme ha East Khasi Hills District Minning Kasngi ka Deputy Commissioner kong Isa Wanda lalu kala pentip bakiran samut ki kena na East Khasi Hills District ki badai hok banyo ya ketika scheme kala ithuru ba kitna treka ba pher jong sarkar Meghalaya ki ladap jurut benya ya barok khat lai tili ki kerteng jong ki kena ka jela batla shem ki long ki babet banyo jingin toy na ka scheme PM Cares Hakwai pat ka khubor District Child Protection Officer jong West Giant Hills District Jawai ula pentip bala shem ba arngot ki kena ki long ki badan hok banyo jingram na ka scheme PM Cares for Children Selain ki kena ki na East Giant Hills District arngot na Riphai District but arngot na West Khasi Hills District Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi unse kran beki brio ki belayo jingtoy na kumba khanru tili e ki scheme ki baka sarkar kala pentrekam lingma khandai tili ki tanat trekam jungka kumshi bentana ka program Azadi ka Amrit Mahotsav Katai ka program bala aikerteng Garib Kalyan Sammelan kan long Hashim lam takasni hakaba Menteri Rang Bado unse kran beki nong song ki belayo jingtoy na ki scheme pat ka program an penong lingba ka video conference Menteri Rang Bado unsa palat ru ya ka bha ka ba khatwei jong ka jingkasan pisai ki nonglep ka bala tip kum ka kisan saman nidhi ka ba kot palat ya ka arphuwei hajar klur tingka ha Manipur wei bre ula yap hashan ka jing suba pen bathai bom Thobal district kate ka jing jak la ja dang step hanga minnin ka sni ha community hall ha sapam mayai leikai khongjom ka ba ha po Thobal district Sanmo ki beriu ke mensau jurna kate ke jing bathai bom bala penket iki mar shiki hospital ki ba marjan banyo ya ke jing sumar ka badan kam baro ki bala mensau kan thopru yo bala yap ki dei ki belong try na ke jela West Bengal The National Institute of Disaster Management NDM New Delhi ke bahap apa ka jing khmi jong katnat ki kampo yang ke sarkar India da ka jing trilang ba ka Meghalaya State Disaster Management Authority MSDM Shillong kala penong ya ka program IGH ka bekerpang naduk min kesni ka banne hadu ka lait ring jeliu ha Meghalaya Administrative Training Institute mati maudiang Shillong Ukong sana ketika program de ba I Kharmalki Secretary jong katnat Disaster Management ke sarkar Meghalaya Kajing thru ka bakong san jong kate kajing IGH kai kalong ban penyo ya kajing syampang ka pura halor kila trekam kumno ban penyo biang ya kajing bha ka ban shanslem hadien balangan hakanu kuno kajing lan shop mariang kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong
Ka University of Science and Technology Meghalaya USTM kala yo ya ka nam Best Private University ni ka school ba ka balado ha ka than cha te lam ni lapan banaya ka te ka jing ai khusnam Education Eminence Award arajar arfuar ya ka khusnam ai do Dr. Ranoj Pegu ubade umentri ka tanat puli puthi jong sarkar Assam bala pedang ka do Professor G.D. Sharma Vice Chancellor jong USTM ha ka jing lang ka ba isong kon ka bala penlong ha Guwahati mensiu play mendagasni ha baroshi tuluk perthai an rakhi ka World No Tobacco Day ban pensang thu ki pa ba ya ki jingma ki ba mi na ka jingba ba ka jing di duma ka ba ka shibu ni ka koi ki khia bat ka pensni dor ya ka mariang ya ka jing rakhi ka World No Tobacco Day la sedang nad usnam ka kanai spa prapunyo da kiri ki pa pera jong ka perthai ki bala pensno ila dia ka World Health Organization WHO kapam pedeng jong ka jing rakhi kini ka sngi da usnam ka long udumasla ulong ka jingma ya ka jing ko jing khia bat upen sni dur ya ka mariang ha Meghalaya mentaksi ka jing rakhi ka World Tobacco Day da ka papulong ya ki program ba pher ban penshai pa ba halo ka jing penjulo jong udumasla ya ka mariang nakaliang jong Deputy Commissioner ka West Giant Hills District ba garat LSN Dikes urong bo dumasla amtang bo pensniu dur ya ka mariang hande ulong ka jingma ka bakraw yo khun rio sho lo ongru ba ka jingba mi jingdi duma ka thaw yo bon ja ki jingpang ki bailam sha ka jingyam ka Khasi jong ka West Khasi Hills District ka lapan pau ya ka jing sokhya ka bajur namar ka jingbam ai jingmit jong ka dorbar shnong sinle yaukhen banshnai ka kpep ka balong kat kun ki jingdawa jong ka por ka dorbar shnong kam shimla sha man thau ya ka kpep ka balong kat kun ki jing start sayan wat la ka Khasi ka ladep yo ya ka NOC Upresident jong ka Khasi West Khasi Hills District uba people ta thiang ong baka Khasi jong ka Nongston kila dap thiet jaka ha sele yaw khen usnam 8000 hinyo but la yo jingbit man snai ka kpep usnam 8000 khat khandai kunta hi usnam trekam 8000 arphoi ka Khasi kila yo scheme sau pho lak tingka na ka sarkar ban pendap ya ka te ka jingthumu snak pep ni ka jaka thangmet ya brio uba ring ka thiam lo ongru ba amla satya ban smuthu kai ka daw ko bala penmangi ka dorbar shnong ban khang la ya ka Khasi ban snak pep hasle yaukhen ha ka wi pat kaliang ka Khasi kala karpat ikibor pnya shnong ban prakhat biang ya ka te ka rai namar amnan jaka satya na ka banta jungki ban pendap ya ki jingli anyam ki bakhat do habaya brio Wayne ginong shnong ka Meghalaya angkur das uba syang basa Shillong ula pas ya ka examen IAS balapelong da ka Union Public Service Commission UPSC uday samla ula pas haka kedran ka basan puar na pedeng kito baro kibalay kon ya ka take examen uday ula pendep ya ka jingpuri jang una St. Edmunds Shillong but na Army Public School Shillong ula pendep ya ka kedran jingpuli graduate haka biotechnology na Amity University usnem 8000 khat nyo hadin gini ula pendut ya ka por jung haka papenkre ya ka examen IAS na marudon ya ka jingtrang man pas ya ka kabadai ru ka jing angut ka jung nadu ka por ka urang khana kama shwa lai konteng usnem 8000 khat pra hande shim na pas bat menta ka kenti utu samla ulayo ya ka jingjam katu kani ka kubor kelakut bakalawan chipi na ka All India Radio Shillong sengam hawan apat menta saya ke program kapan pun